Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka 17 tarik u Naitung 2025 ka dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 190 jong u Tirot Sing Syiem. Bad kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa kane ka lyngkhuh sngi ïap jong une u khlawait ka ri, ka seng United Democratic Party ka leit buh syntiew ha khmat u motdur jong u uba ïeng kynjreng ha State Central Library. Ki nongïalam ka UDP ba kynthup ïa u Bah Auguster Jyrwa, u Bah Robert June Kharjahrin bad kiwei pat ki la don lang ha kane ka sngi. Haba kren ha ka jingïalang kaba lyngkot, u Bah Auguster Jyrwa u la ong ba mynta ki la duna bha kiba don ïa ka mynsiem ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ki la klet ruh ïa ka tynrai lajong namar ba ki la ïaleh ban bud tyneng ïa kiwei. U la ong ba bun ruh khamtam ki khynnah mynta kim tip ei ei shaphang ka jingim jong u Tirot Sing, bad kane ka dei namar ba ki la shoh tyndep ha ki bor jong ka technology kaba mynta bad ha ki social media. Ngim jah hoi wat la ngim lah. Ngi don la ka jong ka jingtlot ha ka jinglong briew. Hynrei katba lah ngin im sngi ban kit khia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewbha ban ai khublei ïa phi sa shisien pat. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki la duna bha ki mynsiem ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi ïa phai ngi peit ïa ka jingwan jong ka technology, ngi peit ïa ka jingwan jong ka social media, ngi la ïoh ïa ki jingtip kiba bun. Hynrei kaei pat kaba pynlong ïa ki khynnah samla, ïa ki briew mynta ban duna ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka mynsiem ïaleh ka long balei? Ki la bud tyneng pat ïa kiei kiei kiba dei jong kiwei. Ki la klet ïa ka tynrai, ki la klet ïa ka jinglong kaba kyrpang jong ka jaitbynriew, ki la klet ïa kiei kiei. Ngan shu ai hangne ka nuksa kaba nga mynnin u khun jong nga. Haba ngi la shong dep bam ja, nga la kylli u khun, nga la tip ba ka dei shuti, nga kylli u khun nga, ka shuti ïa u lashai? U ong tip. Te nga hikai u khun jong la 10 snem, nga ong, u dei u Syiem Tirot Sing, ka dei shuti namta kata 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 ka jingïap u Syiem Tirot Sing mynta. Te bapli ha ka mobile u la tip lut, hynrei ïa u Syiem Tirot Sing, riew ïaleh jong ka jaitbynriew jong ngi, klet. Te nga sheptieng ba ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka jing-influence kane ka technology lyngba ki social media, ki klet pat ïa ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te dei ïa kane nga buh hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka step, ba to ngin ïa pyrkhat ba ka lawei jong ka jaitbynriew ka donkam ïa ngi ban pynsngewthuh, ban pynshai ba ka jingïaleh jong u Syiem Tirot Sing namta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka mynsiem ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka dei ban don ha ngi. Te tang da kine ki kyntien, Blei shibun, Blei un ïa pynkyrkhu, Blei un dam ker ïa ka ri bad ka jaitbynriew, to Blei un don ryngkat ïa ngi lang baroh. Blei shibun. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.